Fiing gitne em. Donki kinthe ki ba sah bad ki tingathok jong ki namar ka pen long ya ki ban singyu ba ki long ki ba don bor halor ki we pat ki kinthe. Kala jang killa long ka jing Jakob na ka bentala u jong utanga. Kaba singyu si Henry ka long kaba shisha. Kine ki kinthe kim singyu bha satia bad ki tip ba ki tanga jong ki kin kham singyu bha bandon bad ki we pat ki kinthe bad banthia killing Henry katba udang pen killa. Yau shabi badwan faino shala ing banle ya ka binta jong utanga ka long ka jingping kin mau ka ba man ka porya kiwi pat ki kinthe ba kan long bet ka ba ning konge baro ka jing khuslai ka ba ka tanga ka tip ba utanga jong ka uthia kileng bad kane ka je jing long ka thelut ya ka jing burom ya lade ka jing zingerit ya lade ka jing sumar ya lade bad ka jing shania nalor kiwe pat kiye shabarna ka jingkhang Henry ka kwa ban pinsa hiya ka ing ka sem kaba kila tho bad kata kaba ka la khale lang ka nongrim ka pesa ki kali bad ki khun watla ka pinsing fc katno ru kamlah ban muddur iya ka we pat ka kinthe kaba im iya ka jingim kaba ka dei bandong kini ki kinthe ki sha iya ki tanga thok jong ki bad ka jings ma hapo ka jingshong kha jong ki ban penim iya ka khamat bad ban pen shisha iya ki ve pat ki kinthe ba kimla bandon iya u shine rang jong ki watla ki Chloe ban iya sam iya u nga kwa ka tokatne ki kinthe ki ba kham khlein nga tipya ka dor jong ki bad ki iyo hi ba ki dei hok ban yo kham bhashibun Henry ka jing tieng ban long marwene kaba hap bans deng palat ya ki haba ki la don lipa kham bunsi ka jing pang ling ba ka inbox toe ba uneus nem themayon wandra yangi kham jan sha ki ba yet jong ngi bad to ingin ya yet ya ka jingmen kaba ngi don uble on nang ya kirkho yangi baro